Menteri Kathok Kapuli, Uba Lakmen Rymbui, Hene Kasngi Ulalet Jungo Eka Rata Chera Ha EJHD Hills, Bantip Eka Jinglong Jingman Jong Katay Jaka. Kani ka jing le Jungo Jong Menteri Eka Tay Jaka, Kalong Kumshi Benta Naka Jing Pen Kre Eka Jing Ekren Ya Uput Usam, Hapdeng ka Meghalaya Bat Assam. Shosho Menteri Ula Batha Ya Superintendent of Police, Ban khang khyrdep Lod Ya Baro Ki karkhana thang dewiong ni Cook Factory beain Ha EJHD Hills District. Mendin ngawan hapo EJHD Hills batu Minister Transport ru nidon ka meeting na kabenta banpeg ya karta cara kadadhangno bat kumno baginle nang ba lasai andaladon ka meeting bat ki ar Minister nginlak kata kadai gawe kabaa kalong ba meninhi andalayo i ya kata ka jimbon jang kita ki cook factory hapo is jaintia ngala ai da ka order ka ba yaw SP jong ka EJHD Hills ba ude ban shim action ban khang ya baro ki illegal cook factory illegal cook factory kibadon hakatu district but kitu ki bad long ki legal ru ba unpe na ki banra yaw dewiong ban sanya ukuk. So that message have been passed to the district administration